Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kendit kensan ha janmiat arf khnai trek we yong arjar phunrio. Kalon poi ka video ka bajrong tang arf khnai second. Ka ba pen iu khna skul bakra je Khyndew. Ka ba tab i wei Khyllung i badang shukha. Itei Khyllung idang em bad don ki be lablang baru tei khna skul ki pha ban pelaj woodwood ye ka dur khmat chung i nak jing sha tep Khyndew. La suba bala don bon Bret but tep itei Khyllung ha ka te ki jaka. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya